ya ka sri sarde ki khot ya ka sri sa jan ni ki ai Kharbteng ya ka sri sa jan namar hagani ka sri ki dai sum ki dai stat ban pen kre na ka benta ka sri ka babot ka balong ka sri Sunday ka ba ki khot ya ka sri u Balei dan ni ka sri u try Kublai pibaro sisin biang hagane kapor nga shimni kane kalat ban pediang siyo bhai pibaro ki parlok prajor ki padanjan banajngai ki bas sngap iktin joble hagane katayo baro sitayo na kaway kamej kwaypan ngamtip kenta ayu pisngap ngamtip kapor ayu pisngap Henry don na pedeng jong pi pisngap lang ba ki phone jong pi renkat bar ki bahayeng asem don na pedeng jong pi ito bahayengi ni siyo kmen ni kata pi sai keren yengi ba pastor ni sai sngap yu kubor ke jong ble lang ba ki YouTube channel jong pi ngi pedeng siyo bahaya pi Henry don na pedeng jong pi de ka met ban kong ba pisngap ingani kubor ngi pedeng siyo bahaya pi kumjo lada kumnur pi miss ingani kubor ki ba la dep macam mit baladem pila ban page biang hagani ka YouTube channel jong kabalang jong iba pila ban skapat hagano gano ka por ka ba pilan tegede ka por nga pedia su bhai piwei ban nga duai bo blei un kurku under kat lembat ngi kat bangina skam iktin ke jong ka kubor hagani ka met kalong kubor ka ba ngalami tedem lepa kumbong mo na marbalei kalong sensitive topic kabaong Balei bangi don ba syakri bon ba syakri hakas ba shongsngi sngi Sunday bat Balei don nap deng jongi kandiat ba shongsngi hakas ngi Sabbaton lani Saturday kumba piong shua bangin ai ka porsi inongkren jongi hakane ka por ide pastor Dr. KB Kharbteng I pastor ngam don kam shuban introduce la day hapo kabalang jongi Henry let si don na pedeng jong pipim ito I kibat na ko way par kabalang I pastor Dr. KB Kharbteng I la sedang I ministry jong I kumu church pastor hasora hadin kata naik keren shu ila letter keleng sodong ila julong ru I page ha kata kapor ka kasi jantia kadang hawa po garu ila long kumu circle director nang ta terter bar hadin ila bad ki department beper bad la judlong tengru kumu nong ilam jungi president jong kasi jantia conference menta ila syong thaj naga conference Henry Klem syong thaj pad bani sam yiktin ke jong Balei bad menta I pastor sa hang ni hanong po syong trajong ide na lang yong mentay la sa angin nong po but I yarap bandhikay haka school Alpha English Higher Secondary School. Dahil ka por shwa bangin ay ka por ingin niya puli nektin ka jong Balei but ngin duay but kadin kata ngin ay ka por siya. Ikajing pulis dang ngin sim na Genesis kalong baar record ka ba nengkong bad baar kong kumni kumtala pendep no ya ka beneng bad ikpertay bad ikenuhon ba paro jongki te ha ka ba hanyaw kasngi u Balei la pendep no ya laki kam ya ka ba ula pelong bad ha kanyaw kasngi ula shongsngi ya ka record ka ba lai bad u Balei ula kurku ya kata ka ba hanyaw kasngi bad ula penkentang khoj ya ka to a begini ki kentin ki bangi pulih ha kani kapor kan long kum kajing sedang kan banginang rung si kani kubor kaba I pastor in siasam tongin pedem kle ban ngin duai kokpa chungi bahab neng nung kong ngi kwa ban ai ngu ye meu Balei ba mila ai ngi kani kalat bangin yo ban snap yektin ke jong me u Balei leng ba ka YouTube channel jong kabalang jongi bara try kani kapor ha Kharbteng jong me Jesus Christ nga duai Bamben pendon kam ye pastor Dr. KB Kharbteng kat bidang ye sami kubor leng bakakten ge jong me kerkur kum jo atra ye barok ki besngap hala ki jong yeng ge sem joki pendon kam ye pastor atrai kenang ki besngap kani kapor kam dei tang baki snap tang de ben yo ben vo dong vo nia em Henry ki kwa ben trang ben tip shishu ke e ki jing per ha pedeng ge jing shakri jongi ye kini art li kisngi ngadua me Balei men pa men sem ba ko jong me atrai ngam ito mano besngap kat nungut kisngap ngam tip Henry atrai siyo ba ban pendon kam yo syakri jong mila don tang lai ngudru ki besngap Henry ngi ai ngo but ai bakin snap na dok men sem jong ki but kin wan kam jan siyo Balei but kin tip ye ka jing sishar kum jo atrai ke ne kubor kam de kubor ka pengit penrem ye no om dre ban kini pen kesan ye lede Henry atrai ngi sam ye jing sha ka ban ne ketin ke jong mi atrai le long ki don ki pop jongi bangi psiu sik thangi ka mon jong mi siyo bahaban na mahap ye ki pop jongi but sinyo ne jing duai
Marngong ipan Kharbteng jume Jisu. Amen. Hakini kapor klem de penslem shu ngin aino kapor sia ka chai Pastor Dr. KB Kharbteng ban yesam yu khubor nektin jong Balei. Kapang ka bang adon ban yasam bat pi hakani kapor kadai kasngi Sunday bat kasngi Sabbaton. Shua bangin ya shaprang tong in ya pandemic ikle ha ke jing duai. Ku Balei ku pa jungi bahabaneng. Idon kam ya ke jing. Yalam lenti ke jong me Balei. Kat ba. Ya sam ya ke ni ku kubor. Try shaki paralok parijor ki jongi. Kerkuma me au Balei. Bagani ke kubor kan long kaban pen mong yagi paralok para jorjongi hinre pen ban bakin perkat bakin pusan la kalong ka badai ni kabam dai ha ka Kharbteng ke jong mi Jisu. Amen. Kidot atli ki sngi shongsngi ke ba kong san jong ki Kristan berkata kilong kasngi Sunday but kasngi Sabbaton ya kasngi Sunday la shong thai dagi ba bon ki Kristan kum ki Kristan Catholic Kristan Presbyterian Kristan Anglican, ki Kristan Assembly of God, but ki kanhon Pentecost. Ya ka sngi Sabbaton la shongsngi da ki 7-day Adventist, but ki katto kat ni ki waypat ki kanhon balang. Hang ni hari kasi jongi ya kasngi Sunday la khot ya ka kasngi Balei la ne kasngi utrai ya ka Sabbaton pat la khot ya ka kasngi satjan kini ki jing jer Kharbteng ya ki sngi jong kata yau la le de ki missionary ki balawan ning kong shani shiri lom khasi jongi ya kasngi Sunday ki khot ya ka kasngi Balei ya kasngi Monday kasngi ningkong jong katayau ya kasngi Tuesday kasngi hat majai maha tu kasngi kadon kayau ha maj ka balong ha majai kasngi Wednesday ki khot ya ka la ai Kharbteng ya ka kasngi balang mahagani kasngi Kristan ki pelong je seng met je seng pedeng tayau kumonong no ha kasngi Thursday ya kasngi Thursday la khot ya ka kasngi Balei namam don yom don hat agani kasngi ya kasngi Friday la khot ya ka kasngi thoding la ai Kharbteng ya ka kasngi thoding Mahagani kasngi ki leit thoding ki Kristan ban pen kre naga benta ban shet ban tiu ban tang ti ki leit thoding ya kasngi Saturday ki khot ya ka kasngi satjan ni ki ai Kharbteng ya ka kasngi satjan namar hagani kasngi ki leit sum ki leit sat ban pen kre naga benta kasngi ka babot ka balong kasngi Sunday ka ba ki khot ya ka kasngi Balei lani kasngi utrai Henry ka Bible kat kum ka kitab Genesis kelnong ka baning kong kasyukot igini kisngi jong katayo kasngi ka baningkong kasngi ka baar
Kasngi ka balai, kasngi ka ba sao, kasngi ka ba san, kasngi ka ba hanriu, but kasngi ka ba hinyaw. Kata ka day ka jing jer ka teng jong ka Bible, ya kisngi jong ka tayaw. Ngakwaban ka daw hong ni, baka jingkot sngi ublay, lanay sngi utray ya kasngi Sunday kalong ka babakla. Kasngi ublay, lanay kasngi utray, kat kum ka Bible, kaday kasngi Sabbaton. Kabangi kot kasni sa jan hang ni harilom kasi jongi. Exodus kalnong ba arpo gadukot ka ba pra kaong ken mau ya kasni Sabbaton ban rakhi khot ya ka. Henry sngi men tray men le ikam jongi baro. Henry kasni ka ba hinyo kalong ka Sabbaton yo tribe of lay jong me. Kasni Sabbaton kadai kasngi utrai bo blay jong me tina mar kata kasngi utrai kasngi blay kat kum ka tin ka jong blay kat kum kani ka hukum ka basaw nagispo hukum kadai kasngi Sabbaton nang ta isa yagal nong ka basan pu pra ka dakot ka bakat lai kong lada men pai no laki slak jat na ka Sabbaton nakabale ya ka jinso baha kasngi bakentang jonga kasngi bakentang ka jong ublay ka day kasngi Sabbaton bat men khot ro ya ka Sabbaton ka jinso baha ka bakentang ka jong utray kasngi bakentang ublay kasngi mani blay kadai kasngi Sabbaton. Markus kalnong ba ar kadakot ka ba ar punyo bat ar pupra ong te ula ong ru haki. La tau ya ka Sabbaton na kamentaw briw om yo briw na kamentaw ka Sabbaton bakumta ukun briw ulong utray ka Sabbaton ru. Kasngi utray kasngi ublay katkum ka Bible, ka tinublay. Kaday kasngi Sabbaton. Kamday kasngi Sunday. Nang ta syuk ka jingkot singing kong ya ka Monday. Ya kasngi Monday ru ka long ka babakla. Katkum ka Bible, kasnging kong jong ka tayaw kaday kasngi Sunday. Hakabaw Jisu ulamipat na kajingtep kajong u. But kasngi Monday kalahap kasngi kabaar. Matias nang baar pupra kadakot kabiningkong ong hadin ka Sabbaton day. Haba ka sa siyay kasngi ningkong jong katayaw. Kasngining kong jong tayo ka Sunday kawan hadin ka Sabbaton. Kat kum kaktin ka jong ublay. Ka Mary ka nong Magdala, kalawan bat kata ka waypat ka Mary, banjingo iya ka jingtep. Naila siyem, ba ka jingtep u Jisu kala tali, namar bawla mipat. Hakani kasngi kabaka Bible ko ong kasngi ningkong jong katayo ka Bible pareng ko ong kumne in the end of the Sabbath as it began to dawn toward the first day of the week. First day kani katayo ya kasngi Sunday katayo ya kasngi mipat u Jesus Christ. Waypat ka Bible, pareng, the Good News Bible, Matthias arpo pray way kong, after the Sabbath, as Sunday. Come on with the first day kong, as Sunday morning was dawning. Mary Magdalene and the other Mary went to look
at the tomb. Dia ke jing khot sining kong ya ka Monday hang ni hari lom kasi jaintia jongi kalong ka babakla kam don nong rem ha ka Bible kadi kalong tang ka jing persyang breu jongi re kam don ka nong rem ha ka Bible ngasi kwa ban ong akwa ban kedeu baka jing pelong swining kong ya ka Monday kalong namar kalong knang ba ka si Sunday kan long ka si ka ba hinyau bala da hinyau do ka si Monday ka si ka ba hinyau ka hap ha ka si Sunday rikat kum ka Bible kong ka si ka ba hinyau ka long ka Sabbaton you try bo Balei jong me ka ba shai ba hakukum ka ba sao kan mau ya ka si Sabbaton ban rakhi khot ya ka in real ski men tray bat men le ki kam ki ba ki jong me baro an re ka si ka ba hinyau ka long ka Sabbaton you try bo Balei jong me ka si Sunday kam day ka si ka ba hinyau re ka day ka si ka ba ding kong kat kum ka tien ka jong Balei di hang ni hari lom kasi jaintia jong ingi pelong sining kong ye ka Monday menta la yalam bakla ya ki paj ba la yalam bakla bat ki bobon kim tip ya ga jing shisha ki dang perkat ba ka si Monday ga de ka si ka bening kong bat ka si Sunday ga de ka si ga ba nyau maka Bible ko ong kasi ka ba hinyau ka long ka Sabbaton kalong ka Sabbaton ka jing pen kala ki bon ki ong bo Jisu ba ki senran ki la pen kala ya ka Sabbaton sya ka singi Sunday mereka ni ru kam don nong rem ka Bible ngim shem sakhi hang no ka Bible bau Jisu ba kisenran kilapan kelaya ke singi Sabbaton sya ke singi Sunday ban eno ya ke singi Sabbaton ka Balei lo hukum ken mau ya ke singi Sabbaton ban re ko ya ka bat ban shongsngi no ha ke singi Sunday mdan sakhi ha ka Bible ada people le na do Genesis adu jing pen paro ngim shem bo Jisu bat ki senran kila penkala ya ka Sabbaton sya ka singi Sunday u Jisu la tau ya ka Sabbaton lengi pule kalau sai kal nong ka maning kong ka khat ka ba khat re ko ong da u la tau ya ki a baro bat na ka benta chong u kin thop ya ka Sabbaton la tau Sabbaton nama kata Marcos kelnong ka ba ar punya bat ar pupragi dekat kon la tau ya ka Sabbaton na ka bentau breu kumno u nong tau un pen kala ya ka ka ba u la tau Malaki kelnong ka ba lai ka bat ka dekat ka ba henriu ko ong nga u try u bom ju kala nang ta shu sam shi spa khat wei nhiều bat pra ko ong ki kam ki kakti jong u ki long ka jing shi sha bat ka jing bi sha ki hukum jong u baro ki bas kem ki hukum u Balei ki long ki bas kem bat ka hukum ka ba kren chapang ka si Sabbaton ka de ka hukum ka ba sao ki shipo hukum ki long ki bane chiunam la chiunam mla ban pen kala ki lai no stang la do Balei pen kala stang u Balei bala ban pen kala mangi ki bring him don kata ka bor ban pen kala hoy nang ta mar Lukas kelndong ba sa ngor khat ka ba khat re ko ong ula wan ru hanasaret ha ka bala pensan penrang ba yu te ula leit rung
kumba ujule as it was his custom. Onga kintian pareng. Kumba ujule haka sngi Sabbaton haka synagogue. Jisu ka bodong dan hagani ka pertai mau bat ringkat kisenran jong u ba kinong bot ki jong u. Mdai tong Jisu ba kisenran kitu ki don sipon ki bala bot yu Jisu ki bala nget yu Jisu ki shongsngi haka sngi Sabbaton. Om haka wei pat ka sngi. Om haka wei pat ka sngi. U Jisu lingba ki khamat ki ba kinjaman sim jong u. Ulayo iya ka ega man sajia sao pos nam hadin. Ula kiu no Kharbteng. Ka ching penjot ya ka Jerusalem haus nam nhiều po HK hadin u Chris. Dau General Titus. O Matthias ka nong ba arpo sao ka khot ka arpo ko Henry pinduai ba ka ta ka jing phet yap no jong pi kanam long mintlang. Lemne haka sngi Sabbaton. Kanam long mentlang. Lemne haka sngi Sabbaton. Ladau Jisu lapan kelai haka sngi Sabbaton. Ringkat balik kisenran jong u. Unom jindela keren show ispangka Sabbaton. Sao pos nem. Ya kaban sajia. Jisu shimla pen kalai ke Sabbaton. Mak Sabbaton ke demba. Mauhi ula bo nado mendang long ke pertai. Ula tahu ya kini ke pertai kin riuski. Hake sngi ke bah nyau. Ula shongsngi ne ki kam. Ki jong u baro. Kaktin jong Balei ko ong ta le singan pulih kini ke dekat. Genesis ke nong ke ba ar. Ke dekat ki dekat iwe hadu lai kumtala pendep ya ki beneng bad ya ke pertai bad ya ki kenhon ba baro jongki deha ka ba henriu ka sngi Balei lo pendep no yala ka kam ka bawla pelong bad ha ka ba nyau ka sngi ula shongsngi na ka kam jong u baro ya ka bawla pelong bad u Balei ula kerku ya ka ta ka sngi ka ba nyau ya ka bahnyau ka sngi bad ula kentang ko ya ka na bar hakani ka sngi ula shongsngi na ka kam jong u baro ya ka bo Balei ula pelong bad tau Jisu bad kisenran kim shimla pen kala ya ka Sabbaton hado ka jing yap jongki. Ki senran ki sumari ka Sabbaton. U senran. U bakado. U balayap. You honest. U ba eid. You honest unang penpao. John the beloved. John the revelator. Jing penpao kal nong kaba. Jing pen pau kal nong ka ba ningkong ka dekat ka ba show ko ngalalong homen sim ha ka sngi utrai yang ni kam teu ya ka Sunday nei ka teu ya ka sngi Sabbaton u yones hadu ka jing yap jong u sumar ya ka Sabbaton bagi senran baro u Apostol Paul ringkat bat ki nong bot ki jong ki wei ki Kristan ki sumar ya ka Sabbaton ndon ka wei pat ka si ka ba ki sumar ki kam ki apostol ka nong ka ba khat nyeu ka dekat ka bening kong bat ka ba ar ka ong te haba ki la lej ya ki la lej ya ka ampi polis bat ka Apollonia ki la poi ha Thessaloniki hakabala don ka synagogue jogi jiu teu Paul kumbau jule kumbau Jisuru jule ula leit rung haki but lai sngi Sabbaton
ula pen inia haki na ki jing tho upol usumari ke Sabbaton ki kam khat riu khat lai de ha ke si Sabbaton ngilaya lech shabar shnong harut kawa hakabala tarai baka don ke jaka banduai but onda ngilaya seng ngilaya kren haki kente kibala wan ya seng lang tikiui kabalang ka ba menshwa the early church Apostle Paul but ki para bangej baro ki shongsngi tang hakwe ke sngi bat kata kalong ka sngi Sabbaton te tat hadu ka spasnem ka bading kong omdan ka we pat ka sngi shongsngi light no tang ka sngi Sabbaton senran kila sumari ka Sabbaton hadu ka sngi ka jingyap jung Apostle Paul sumari ka Sabbaton hadu ka sngi ka jingyap ka jung ka issue jong ka jingmani ha ka wepat ka sngi ha ka jaka ka sngi Sabbaton kalami hadin bagi senran badu Apostle Paul kelayap kata ha ka basdang jong ka spasnem ka baar ka jingra ke ka si Sunday kalayo ban so thet na ka jing bom ya sngo tho jing mod ha padeng ki Jew bat ki Kristan ki Jew ki shongsngi ha ka si Sabbaton maka de ka si ki tip ki Jew lei ki de ki tenrai shong ki barake ka Sabbaton ndrei ki Jew ki bala kala Kristan ki gentle ki bala kala Kristan ro ki la shongsngi ha ka si Sabbaton namar kat kum ka tin ka jong Balei ka si shong tat ka si shongsngi ka de ka si Sabbaton ndrei kalami ka jing pher jing mod padang ki Kristan ki what padang ki Kristan but ki Jew ki don shibon ki Jew ki bala kala Kristan ro shibon ki gentle ki bala kala Kristan rei ki don ki Jew ki bedang pat ya ka niam Jew ki jing pher jing mod kalong ha padang ki ni ki bedang bat ya ka niam Jew but ki Kristan ki bala but ki Jew ki bala Kristan but ki gentle ki bala kala Kristan kalami ki jing pher jing mod ha padang jong ki but namar hoi ka jing pher jing mod but haba ka sarkar room ka pinshi tom ya ki Jew ka thombori ki Jew namar ki Jew ki le banyo lai lot na ka sarkar haba ka sarkar room ka thombori ki Jew ki Kristan ru ki sha thombor lang namara khmat jong ka sarkar kimshim la ban pinya pher kino kita ki Jew kino kita ki Kristan ma ki Jew ru ki le jeseng ak si Sabbaton Kristan ru ki le jeseng ak si Sabbaton te kalawan ra ye ki jing ye ki Kristan hoi bat kila kwa ban pinya pher no ya la de na ki Jew but ki Kristan kila lek show patsha but kila kerpat yu patsha go patsha mangi de ki Kristan ki Jew ki de ki Jew ngi ya pher ndai bang ye long ke Jew hoi rei kum bagalong menta ha khamat jong ka sarkar ngi long ki Jew namar ka takadaw aba ka sarkar ka thombori ki Jew ngi ru ngi sha thombor lang patsha ngi kwa ban bin pau bangim de ki Jew pat kila kerpat yu patsha nerva baun minjuri ke jing kerpat jong ki
bakin shongsngi no hakawai ka sngi. But kata kalong ka sngi Sunday, kabalong ru ka sngi mi pat u Jisu. But nalor kata ru kadai ka sngi ka ba ki gentle Kristan. Ki Kristan gentle. Ki ju mane yo blay sngi hakani ka jo ka sngi Sunday. Te patsya ula menjur. But nadu kata kapor. Kelas dang banrung ka jing rakhe ya ka Sunday. Ki babon ki Kristan aku tu kapor nama ki tip syai baga Sabbaton ni kadai ka ka bo blay ula bo ya ki bakin shongsngi. Ki shongsngi baru artli ki sngi. Lapoi ke Sabbaton ki shongsngi dan lapoi ke Sunday ru ki shongsngi. Henry hosnem laispa arpuwe. Upatsya Konstantin ubala kela Kristan. Upatsya baningkong bala kela Kristan. Ula penmi ya ka an. Babaro ki brew haka hima rom kidai ban shongsngi tang hagawai ka sngi. Bat kata galong ka sngi Sunday. Ka sngi Sunday. Aku aban pulih gani ke hukum ke bau Patsya Konstantin dula penmi. Ai babaro kinong bisyar ki basa hasor bat kinong tray karkhana. Kin shongsngi haka sngi kabadon burom jong ka sngi. Kabateo ya ka sngi Sunday. Henry har kinong kindong kinong rep kidon ya ka jingya da jong ka an. Ban tray lagi kam rep kam riang jong ki. Namala shem baka kamha ban tung yorui hadam. Bat ya ki ding sowan haka swining kong banya haki weipat kisni. Kaan Sunday kaan kaba mana ban shongsngi tang haga wei kisni. Kalalong husnem laispa arpo wei. Ya kabala penmi dau Patsya Konstantin. Ngan penkut dakani kajing tho. Kabala penmi da kabalang Catholic. Kabalang Catholic ka kubur. Madai maka kabala penkala. Ya kasi Sabbaton. Siya kasi Sunday. Hakakot the converts Catholicism of Catholic doctrine the Reverend Peter Gierman. Edition kabasispa khatlai kasla kabasan pyo. Kani kajing to ko ongkum ni. Labo yaka kakrukam ka jingli bachupa. Jingli. Kanu kasngi kabalong ka Sabbaton. Jubab kasisa jan kalong ka Sabbaton. Jingli. Di Balei ni rakhe ya kasngi Sunday. Hakajaka kasngi sajan. Nirakhe ya kasngi Sunday. Hakajaka kasngi sajan. Damar kabalang Catholic. Haka council jong ka Laodicea. Osnem laispa Henry Husau. Kalapin kan riano ya ka jinglang kentang. Jong ka Sabbaton. Siya kasngi Sunday. Si Sunday. Kut kokilok toya pensyong nong rem hi mapi adien bapilio sngew ya kani ka kubon kanu kalong ka sngi syong sngi kat kum ka tien ka jong play bat kanu kalong ka sngi syong sngi ka bom ya ha mat ka tien ka jong play akabakut kadai hapdeng Chile kamon ka jong Balei. Bat ka jing bom le ya ka. Langi shongsngi ka si ka bo Balei la bo.
shongsngi ka si ka bo Balei shim la bo le brio ngim shim le ya ka mon ka jong Balei Matias kendong ban yo ka kat ka ba we ka brio paro bong hanga a try ban yo le besut hapo ka hima ki beneng rei dangu tau Balei ka mon ku pa jonga pa habneng sam sao po dekat ka pra ko ang subha ban le ya ka mon jong me a try jonga ka hukum ka chome ka don ha ka don hut ka jonga lada ile e ka mon ka jong Balei ide ban sumari hukum ki jong om tang kindai rei paro shipo doble kurku takani kubor nakabenta ka buram ka jong amen